dan nek konfirm bapi atau kan implit rezeki do kamdan bakal rezeki kamdan tek kai ba kum ya kata hi ngadang keli menai ki police personnel hang tu haka jing shisha kim dai ban ka ka dur khamat ka jongki tang uru sniu baka ka dur khamat mo baraka juk oporu man wei police personnel kani kan implit kani bandang nang ba upat ba ula ban identify namar om tang public bobakla gaban bakla haban stu kata teng yo orang kecing bakla na kaliang jongki government officials tikum nungin identify teng brio kan implit rum dan teng ka dur khamat ru laka sakawai ka bangi ko aban banang ni kalong ba mo who knows mo kidon ki bakwa ban pen pulom me kani kecing kun ke jungi habalaka ka dur implit rum dan yo dan baspa dan no pamri pulit ru kitip kata ha habla mas uri pat ba ru laban mas rong don lang atul se pha mano ha ka jing kli bi kata kalau ini ki event file am da ko complete em ya kai ka bangi de bele ngin sele na kalian ka jungi ko party ngin sesong ngin perkhan bat ya ka bade bele ngin le kata ngin address ya ki issues ki ba ha ka jungi tu ka jungi mentas ki kai ka badong kam address ngin address accordingly kita